Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U President jong ka Khasi Students Union, u samla Lambok Starwell Marngar, ha ka 29 tarik u Naiwieng 2025, u la kynthoh tyngeh ïa ka sorkar jylla da kaba ong, kajuh ka sorkar kaba pynsngewbha, kajuh ruh ka sorkar kaba sympat ïa la ki jong ki para ri. Kane ka jingkynthoh u President ka KSU ka long halor ka jingpynlong jong ka sorkar ïa ka tamasa Cherry Blossom dang shen ban pynsngewbang ïa ki samla kiba shad mastieh ha madan polo. Bad tang hapoh khyndiat sngi pat la sakhi pat ïa ka jingjaw ummat jong ki longkmie ha Khyndailad. U President jong kane ka seng ki samla pule u la kynthoh ïa ka sorkar haba ai jingkren kum u kongsan ha ka jingrakhe jong Khasi Student Union Laban Circle ïa ka jingdap 30 snem naduh ba la seng ha u snem 1995. Ha kaba nyngkong nga sngew ban ai ka jingkhublei ba kyrpang bad ka jingkyrkhu kyrdoh ba kyrpang ïa ka body ba thymmai hapoh jingïalam jong Jason. Ba phin sa pyntylun ïa ka shyntiang treikam jong ka circle nangne shakhmat. Ngi sngewthuh ba kane ka sngi kam dei tang ka sngi ba ngin ïoh ban pynthymmai, pynthiansmai ïa ki nongkitkam, hynrei ka dei ruh ka sngi ba ngi hap ban ïa kyrtiang dien ïa kita ki 30 tylli ki snem kiba ka circle ka la ïaid lang bha. Ngi sngewthuh kita ki 30 tylli ki snem ki ïaid ryngkat ryngkat bad ki jingtyrha. Hynrei nga sngew ban ong ba kita jingtyrha ki don ryngkat bad ka khana. Haba phi kit phi bah ïa ka lyngkor jong ka imlang sahlang khamtam jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. 30 tylli ki snem nga sngew ba kam dei shuh ba dang shu malu mala. Ki dei ki snem kiba la long rangbah samla. Bad ka dei ka circle kaba la ih bad ka circle kaba ju sei ïa ki samla bad ki nongïalam kiban tynrong ïa kata ka lyngkor. Ka lynti ïaid kaba kumno nangne shakhmat, ki jingtynjuh kiba thymmai lehse kin wan bad ki issue ki mat kiba thymmai lehse kin wan, hynrei wei ba ka don ïa kata ka nongrim, ka jingskhem bad ka jingkut jingmut, ki kam kin tyllun bad ki jingpyntyllun ïa kita ki kam kin ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingsngewrit bad jingtip briew bad tip Blei. Ka seng hi baroh kawei ka ïar kita ki thied, ki tnat, ki ngam kita ki thied sha ka khyndew kaba skhem. Kam dei ba ngi sngewsarong ba ka seng ka bun ki shnat treikam. Hynrei ngi sngewsarong ban ong ba ka seng ka la lah ban lum thup ïa ki samla ha kylleng jong Pri Hynñiewtrep ban pynrung ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ban pynrung ïa ka mynsiem jong ka jingïeit ri, ban pynrung ruh ïa ka mynsiem jong ka jinglen lade. Ki nongïalam ki lah ban leit, ki lah ban wan na kano kano ka shnat treikam. Hynrei kita ki rukom treikam bad ka jingkitkhlieh jong ka KSU ka ju hiar pateng sha ki para ban pyntyllun ïa kata shyntiang. Namar ngi peit ïa ka jinglong jingman khamtam ha kine ki sngi, kita ki jingtynjuh bad kita jinglanga bad ka jingpisa bad ka jingrynñiar jong ki paradoh parasnam ha bun bah ki bynta. Ka dei pat ka kamram jong ngi kum ki samla ba ngin ïai long kita ki nongpeitngor bad ki nongkit bad ki nongpynsngew ïa kita ki jingeh. Dang khyndiat taïew ka sorkar sawa kita jingput jingtem hapoh madan polo. Shad mastieh ki khun samla da ka jingkmen. Khyndiat sngi jaw ummat ki longkmie hangtei hapoh Khyndailad. Kaei ba nga kwah ban ong ka long, kajuh ka sorkar ba pynsngewbha bad kajuh ka sorkar ba sympat ïa ki jong ki para ri. Kiba bun lehse kylli balei ka KSU ka sngap. Hynrei nga sngew ban ong ngi shim ïa ka lynti jong ka jingïaishah. Haba kren shaphang kata ka long, wat nym ap samla ïa kine ki dak ki sien kiba paw ba ngin ïa long matlah sa. Ka dei ka kamram ha ngi iwei pa iwei ban kylli ngi kaei ba ngi dei ban leh. Ngi hapdeng jong kita ki jingduh jingkyrmen bad ki jingdukha mynsiem jong ki para ri. Nga sngew ban ong bad ngan wer ïa phi ki samla, ai ngin long kata jingkyrmen ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kat shaba ngi leit sha ki bynta bapher bapher jong kane ka Bri Hynñiewtrep, ngi ju ïohsngew ïa kata jingpang ba ki ud ki nam ki para ri. Ka jingkylli ka long, dawai ba kumno ba la pynkoit kata jingpang jong ka jaitbynriew? Mano kita ban shimti ïa kata bynta ba pynkoit kata ka jingpang? Ka dei ha ngi iwei pa iwei kum ki samla bad kum ki nongshong shnong ba pura jong ka Bri Hynñiewtrep. Kumba ong ka jingrwai, shano ki akhia? Ki akhia ba kumno ngi kwah ban long na bynta ka jingpit jingbiang, na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka jaitbynriew kawei? Ngi long ki akhia kita ba ngin shu peit kai, ngi long kita akhia ba ngin shu woh, ngi long kita akhia ba ngin shu kynthoh, ne ngi long kita akhia ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh ban ong ka dei ka kamram ïa ngi ki samla ba ngin leh ei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka por ba nga ju ong ba ka por ba ïa dei ka por jong ka jingkhot ïa ki samla. Ka jingkhot ba ngin peit ïa ka imlang ka sahlang. Ka jingkhot ka long ban peit ïa kiei ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Te ki mat ki jura lei kiba ngi ïakren na ka por sha por ïa ka jingsngewsih ka jingma ïa ka jaitbynriew ka dang ïai tyllun na ka sngi sha ka sngi. Ki jingïakhih ki ju mih na ka por sha ka por. Ki jingpynsngew ki ju khih, ki ju mih na ka por sha ka por, pynsngew sha sorkar. Hynrei kaba sngewsih ka long kita kiba dei ban pyntreikam ïa ki mat jingdawa, pusien ki leh matlah bad ki phai lyndet ïa kaei ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi ïakren na ka por sha por shaphang kita ki aiñ ki kanun kiba ïada ka jaitbynriew. Phi kynmaw naduh u snem 2019, ha 19 tarik jong u bnai Nohprah, ka sorkar jylla ka la pass ïa kata resolution, ka jingmynjur lang jong baroh 60 ngut ki MLA ban pyntreikam ïa ka ILP hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Bun sien ba ngi kylli ka ong, kata ka sorkar India ka dang pule sah, ka dang examine sah. Te ngi kylli shaphang ka MRSSA, ki ong ka ïa kata ruh ka sorkar India ka dang examine sah. Kita ki nongthaw aiñ ki twit palat ban examine bad ban shu pule sah. Kim nang lehse ban pyntreikam ïa kita ki aiñ. Teng teng ki don ruh ba ong kijuh sha juh ki issue, kijuh sha juh ki mat. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi ki samla, ngim dei ki samla kiba man thait ban ong ngim ïoh kata ka jingdawa la katta phew tylli ki snem. Hynrei ngi dei ban ong ka dei ka kamram jong ngi ban long ka aiñ na bynta ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kam pher la ta ki kyndon aiñ jong sorkar ngi lah ban kit ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngin buh da ka jingkylli, lada ma ngi ki long mynta ngim kit ïa kata ka jingjynjar, shano ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei? Kane ka pateng ka dei ka pateng bad ka jingïaid jong ka por, lehse ka don ka jingkylla ha kiba bun bah ki liang. Ngi la kiew lehse wat ha ka ïoh ka kot ïakren, la ïanujor bad ka juk ba la leit. Ngi la kiew lehse wat ha ka pule puthi ha ka jingnang jingstad. Hynrei ngi hiar pat kata ka jingkitkhlieh ban don ka mynsiem ïakhun na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi don eh kata ka jingïapait ïapra kum ka jaitbynriew. Ai lyngba jong phi ki samla, ngin long kita ki samla ki ban teh song, ngin long kita ki samla ban kyrsiew ïa ki para samla ba dang shah kanoi ha ka jingïohthiah. Ngin long kita ki samla ban mih shakhmat ban tynrong ïa ka lyngkor kaba khia jong ka ri bad ka jaitbynriew lyngba jong ka KSU. Kane ka sngi bad kane ka khyllipmat, haba phi pyntyllun sha lynti treikam, khamtam ki samla kiba shimti, kynmaw dngong bad peit ïa ki synñiang ki nongïalam barim kaei ba la leh. Bad to pynjanai shuh shuh ïa jingtreikam ka jong phi da ka mynsiem ba sngur, mynsiem jingkhuid bad jingsuba. Ka jingïaishah ba kongsan ka dei ba khmat tam. kaba nang pynbha shuh shuh ïa ka jingtreikam ka jong phi. Bad ki jingtreikam kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih namar ban noh synñiang ïa ka imlang sahlang ha shnong ha thaw. Bad khamtam ba phin long noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Namar ngi peit ïa ka jinglong jingman ym tang ha bynta jong kano ka district ne jong kano ka shnong. Ba phi peit ka jinglong jingman ha bynta jong baroh ka Bri Hynñiewtrep. Ka don beit kata ka jinghiar arsut, ka jingartatien jong ki para nongshong shnong bad ki para doh para snam. Dang mynne mynstep ha shop ngan sa wan shane, nang ïoh kawei phone call na uwei u SP jong ka West Karbi Anglong. U ong i kwah ban ïakynduh ban ïasuk. Ki kwah ba kita ki briew ba la shah kem ba dei ban aiti noh sha sorkar Assam. Ka jingkylli teng teng ka mih. Lada san ngut ki shah pynïap, ngi te hapoh Mukroh. Ngim ïohi ïano ka sorkar ka kem bad ka thep kita ki mukotduma. Hynrei ïap uwei u Karbi hangtei hapoh Janla Pangap, la kynnoh pat pynïap ki para doh para snam ka jong ngi. Haba ngin kren shaphang kata ka long mano ba jem, hato kam dei ka jingjem jong ka sorkar? Dei ruh kata ka bynta nga sngew phi ki samla. Ka jinglynñiar, ka jingkang, ki ummat, ki nym jaw, tang hapoh sor Shillong. Te phi leit sha khappud lei lei, phin ïohi katno ka jingtyrha jong para ri, ki para shnong, para doh para snam ka jong ngi. Ngi ju pynsngew, ngi ju wer. Bad to ai ma phi ki samla nangne hapoh ka shnong Laban. Phi ruh phin long shi bynta kita ki jingkitkhlieh ïa ki para doh para snam ba don kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Ngin tei ïa kane ka jingkitkhlieh da ka jinglong shipara. Ngin tei ïa kane ka jingkitkhlieh da ka jinglong kawei. Bad ngin weng, ngin pyrshang ban weng ïa kata jingartatien. Bad khamtam ngin pyrshang ban weng kata jingïapait ïapra hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar lada ngi don kata jingïapait ïapra kum ka jaitbynriew, ngi don kata jingïakdew kti, jingïakynthoh, ka long kaei kaei kaba ma ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hynrei kum ki samla kiba don ïa kata ka lyngkor ryngkat bad ka thong, ban pynthikna ïa ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. To ai ngin shim da ka lynti jong ka jingsngur bad ka lynti jong ka jingsngur laitluid ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi, ba ngin pynthikna ba ka jaitbynriew jong ngi kam dei ban shah tyllep ha ki briew kiba na shabar. Teng teng ka sorkar ka ong ym ju don te ki nongwei kiba rung biang shapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei wur wur wer wer phi i khyndiat bnai kata ka kynhun tohkit NIA ka don hapoh ka jylla jong ngi, ba ïoh lehse ki don ki jingsuba ba ki don te ki kynhun lehnoh ki wan rieh tngen hapoh ka jylla jong ngi. Khyndiat sngi nga dang ïoh jingtip ba la don ruh pat sha rah nangne ba don bynta bad ki kynhun lehnoh hangtei hapoh Pakistan. Shaei ki aiñ jong ka sorkar kiba ngi ju ïakren na ka por sha por? Nga kyntu bad nga wer ïa baroh ki shnat treikam jong ka seng ba ngin long ki nongpynngor bad ngin khynra ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngin ap kita ki aiñ sorkar lano kin pyntreikam. Ngin ap kita ki khyrdop jong sorkar ka pynïeng lano ha bynta bapher bapher jong district bapher bapher. Hynrei to ai ba kawei pa kawei ka shnat treikam jong KSU kan long ka khyrdop namar ka jingshngaiñ jong ka jaitbynriew baroh kawei. Wat nym tieng, wat nym sir, wat nym smiej, la ki don kino jingpyntieng pynsmiej ïa phi. Kynmaw ka Along ka ap. Ym tang ka ap ïa ki riewbymman, ka ap ïa kita ki samla kiba ïeit hok mynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad nga ju shim bad nga ju kren ba wat tieng lada phi bin shah set Along. Hynrei ki dei ban tieng ïoh shah set Along ka ri bad ka jaitbynriew ba ka long mraw shata ka jingim. Ma katei ka jaka ba sorkar ka pynkhreh ka dei sha ka phrang ri ka mynsiem ïadei bad jinglong ba shynrang. Hapdeng jong kita wan jingtyrha sha ka myndakhat. Nga shim ïa ka kabu. Ngi ïoh mynsiem kum ki nongïalam, kum ka seng baroh kawei. Ka dei jingpyrsad mynsiem jong ki kmie ki kpa. Ki don ka jingshaniah. Ki ai mynsiem ki pynshlur. Ma ngi sngewthuh ngi khlem leh ïa kano bakla. Hynrei ngi mih shakhmat ban tynrong ïa ka kam, ban kren ïa ki mat ki jura kiba ïadei dur bad ka imlang sahlang, khamtam ïadei dur bad ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lyngba kane ka sngi kaba dei ka sngi ba kyrpang ïa phi ki samla ba shim kti nangko ïa kane ka shan lyntem ne shakhmat. Ngin sdang mih lehse shibun shuh shuh ki samla na ki shnong bapher bapher hangne. Long kiba peit ngor, long kiba ïaishah, bad long kiba husiar ha jingtreikam. Ban ym ailad kano kano ka jingpynsngewthuh bakla kan rung ha jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Hynrei kum phi shem ïa kito ki ktien jingkular, phi shu la shem naduh ka tyllong ka mynsiem bad ka jingïaishah ka jong phi. Ngeit ba ki kam jong phi ruh kin sa sawa bad kin sa jubab ïa kiei ki bynta kiba ngi angnud ba ngi thrang. Lai snem mynshuwa, ha kane kajuh ka jaka, nga ïohi samla Mali jaw mat. Nga ïohi samla Rben leh jaw mat. Kim shym la jaw mat ka jingsngewsih, ki jaw mat ka jingkmen. Bad ai beit ki ummat ki jong ngi, ngi jaw man la ka sngi ngi treikam. Ka long pat ka jingshngaiñ na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka KSU ym dei tang ba ki jaw mat, ki la jaw ruh ka snam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kam pher da ngi shah kynthoh, kam pher da ngi shah woh kjat, kam pher da ngi shah beiñ. Hynrei to shim bad pynrung lade shimet shimet ka jingpyrkhat ka jong phi. Kum u samla ngan pyndep la ka jong kamram na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga trei nga tyrong ïa ka lyngkor, ym na bynta ka burom shimet, hynrei nga trei nga tyrong ka lyngkor na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka jaitbynriew kawei. Wat nym sngewthuh bakla la ki don ki nongbeiñ nongwoh. Ong ani ngan trei ka kam, ngan tyrong ïa ka lyngkor, la bun jingkynthoh, la bun ki kine kitai. Hynrei shem tang kawei, ki jingkynthoh ka jingwoh bun sien ki dang pynjanai shuh shuh ka jingtreikam ka jong ngi. Lada don kiba ïaroh nga ju ong ba ju sngewsarong. Lada don kiba beiñ ba kynthoh ba ju sngewsarong, ba ju sngewrem. Hynrei kaei ka kamram ngi dei ban leh ka long kum ka kynhun bad kum ka seng baroh kawei, ngin pyntlun ïa sha lynti pyntreikam kum shipara. Ka buit ka bor ryngkat ka jingduwai, haba ngi ïaid lynti jong ka hok, U Blei un shym la ïehnoh ïa ka seng baroh kawei. Ka san ka heh ka mer katne ruh ka seng. Ki ïar ki shnat treikam jong ka seng ruh, ba ngi don ïa kata ka lynti jong ka hok bad ka thong ka jong ngi ka long ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim shym la pyntlun ïa ka snem treikam da ka jingshitkhlieh. Ngi pyntlun ïa ka snem treikam da ka jingkitkhlieh, da ka jingïaishah. Bad lada kata ka jingïaishah jong ka seng baroh kawei ka long pynban ba ka sorkar kan shim kabu, ïa ka sorkar ne shakhmat ka sngewthuh hi kaei ban, ka dei ban jia bad kaei ban sah ïa tang ko. Hynrei nangne shakhmat kum ki samla ngim dei shuh ban nang ailad ban nang ïohi ba ka sorkar kan leh kaba mon ïa ki jong ki pardoh parsnam. Ka dei ka lyngkor ym tang hano re hano, hynrei ka dei lyngkor bad dei kamram ha ki dkhot jong ka seng uwei pa uwei. Ngi la mih shakhmat, ngi la pyntlun ïa ka kam. Ngi pyntlun da ka jingsngewthuh bad ngi pyntlun ruh da jingkit jingmut. Bad khamtam ka jingkut jingmut ka jong ngi ka long ban ai kaba bha tam na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyrpang ïa ki samla kiban sa shah pynkup burom ha ka jingpule bapher bapher. Man la u snem ym dei tang ki spah, hynrei da ki hajar ngut na ki shnat treikam bapher bapher ki kheiñ kyllum ngi la ïoh ban pynkup burom. Ka dei ka jingai barit lehse na ka liang jong ki shnat treikam jong ka circle, na ki unit ki ai ïa phi. Hynrei ka jingkylli ka long na ki hajar ngut, shaei ki jah pat de ban long kita kiba pass ïa kita ki exam bapher bapher khamtam ha ka UPSC. Kane kawei kaba ngi ju don kata ka jingsngewsahnud, sngewdabrang. Bad da halor ka pyndor ïa ka bynta jingpyrshang na ka liang ka seng ïa ki snem la dep bad haduh mynta u snem ruh ngi la pyrshang ban pyntbit da jong ki para ri pardoh parsnam jong ngi ban pynkhreh ïa kane exam. Tang khyndiat bnai, uwei u samla nangtei na poh thaiñ Silchar Barak Valley, haba ngi don ka shnat treikam nangtei, ka la bah khlieh na ka liang jong ka seng ban pyntbit ha ka pynkhreh ka exam bapher bapher. To nga ai khublei ba mynta u la long kum uwei u officer, uwei ka tnat sorkar nangtei poh Assam, pardoh parsnam jong ngi. Katno tam hangne ka jylla, ka jaitbynriew jong ngi, ngi nang ai wai sah ïa uta u lakam jong kata ka shuki sha kiwei pat. Te phi peit ha Secretariat mano pynïaid. Ngi shu shim wai sah na kawei pat ka jylla ba long kita ki officer ka jong ngi. Shano ki jah ki samla ba la nang la stad ba long kita ki nongpynïaid ka jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga sngewbha ban ong ba ka dei ka por ba ngin ïa pyrkhat thymmai kum ki khun samla. Ban ïeit ri kam dei ong hap ïa rung seng bhalang baroh. Hynrei la phi don ha kano kano ka jyllei ba U Blei u la buh kyrpang ïa phi, pyntreikam hok ïa kata ka bor ka iktiar ba phi don. Ngi ju ong u khulom u kham nep ban ïa kata ka waitlam. U long nongïada u khulom. Hynrei ka don ruh ki khep sngewsih ban ong. Don ruh wat ki officer Khasi ha jaka ba kin ïada ki pynda ban syndon ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngan ym kwah ban jer kyrteng. Don ruh kum kita. Ngi nang sngewsynei la don ki jong la jong. Hynrei teng ngi don ruh ka jingsngewsih ba kim don kata ka mynsiem ban ai kaba bha tam namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka dei ka por ba nga hap ban pynsngew sha jong ki para samla ba dang don ka por jong phi ha ka jingpule jong phi ban pynkhreh. Ngi khmih lynti shisien ka sngi, ka jingmih lehse kita ki nongbah khlieh bad ki nongkit nongbah ïa ka jaitbynriew la phi don hano ka kyrdan. Bad ha kum kata ka por kan dei ka jingshngaiñ bad jingsngewsih skhem kum ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngeit skhem ba kine ki samla ba sa ïoh ban pdiang ïa u snam. Nga kitbok kyrwiang ïa phi, phin nang kiew ha ka pule puthi jong phi bad phin nang ïaid shakhmat ha ka jingpule jong phi. Bad kaei kaba phi dei ban siew kylliang ka long to siew kylliang da ka burom ïa i mei i pa jong phi. Bad khamtam to phin siew kylliang ïa ka jaitbynriew ban tei ban pynskhem ïa ki paia jong ka. Ka KSU ka ïaid ha madan ban ïai pynsngew da jingeh jong ka jaitbynriew. Lada ki don samla ba don ha kata ka shuki ba kin shong, pyntreikam ma phi ïa kata ka aimat jong dawa. Hangta nga sngew ba ka jaitbynriew jong ngi kan kiew ban ïaid shakhmat. Ngi ïakren shaphang kata ka jingroi jingkiew jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew kawei. Hynrei teng teng ngi roi mano bad nang par mano kum ka jaitbynriew. Ka don kata ka jingsngewsih, ka jingartatien, ka jingpisa mynsiem. Hynrei hapdeng jong kata ngeit skhem lyngba ka jingïatreilang, lyngba ka jingïa ai kti lang, ai jingmut lang, ngi pan lang ka jingkyrshan na ki paidbah, ngi pan lang ki symboh pyrkhat na ki rangbah. Ka KSU kan ïaid ryngkat ryngkat bad ki para ri ban pynthikna ba ka jaitbynriew kan im bad ka jaitbynriew kan sah. Blei Trai Kynrad nongkyrkhu kyrdoh ïa ka Laban Circle, nongkyrkhu kyrdoh ïa kine ki dkhot ba shim ti thymmai. Ngeit skhem ba ki kam bad ka jingkitkhlieh jong phi kan nang khia na shakhmat, hynrei wat la ka khia katno katno ruh, to shim ba kane ka kam kaba kyrpang bad kyntang namar ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei.